Haga kerteng ukpa baru kon baru mensim bakoi. Kajinya jong utra jong Yesus Kristus berkajinya jong ublay. Lem kajinya slog jong mensim bakoi kindon bor rengkat bat pi baro. Ko men ko parangi la poisa katayo balai haga por advent. Kabalang haga negasngi ka khot ka wer hinga belepi mangin long ki bak kemen. Haktin Latin ki ong ka gaudate Sunday. Kabalang ka bu ya kene ka sngi kum ka gaudate la ne ka sngi ka ublay bangin kemen namar bangin la jan poi sha ka ayom Christmas. Na ta daw pi kini ki mumati hne lightly wei ubaping shene kadak jong kajing kemen. Dengan dapat kajing kemen bangin la ya lumlang ne kum shiying shisem. Kum ki kun binong bishon jong ublay ki kun trai jong ublay ti aswa pengin sang ya kenika kenya ka kriam jongi dongin ya penmap kenya kita kilak kilet jongi kenang bang ngila sisa benlong kita ki Kristen ki badap ta kajing kemen ngin penmap na ka benta kilak kilet jongi ki jing bakala jongi kitam ki duna jongi kenang ba ngin long kita ki babit ban yo benta ha kene ka jing maya ka bakrau ngapla hau blay badon bor barro bare pi ko men ko para bangala le pop shibun da gajing perkhat da ki tin da ki kam bata gajing le klet da gajing le palat jonga da gajing le palat jonga da gajing le palat bakrau jonga namar ka tang kerpat ya kemari ya bukuj kabayai sa ka thei suti ya ki ngel badi kiru kuj bare pi ko men ko para banduai naga benta junga ha utrai ublay jungi ublay badan bor ni snayingi bandala ma biki pop jungi unyalam yingi sha ka jing bam jiukon Rat ko blay is I can rat ko blay is is stoma ko Christora ko no benim jongi benim yagi I can rako is neyagi. I can rako is neyagi. Christo mako Christo rako no benim jongi benim dongin ya duai ni duai hegane gamas kamtam naga bentaki kena samla jong katem ribhoi kiba man laga sngi baar man laga sngi ublay baar jong man lau benai kiwan pelong ya gane gamas ni duai bu blay tekendan kurku ya jintumu baha jongki kamtam ya ka pule ka puti jongki ni duai ro naga benta kamen simbala klat no jong I kerin marshra bon yo ya jinju tai bam jukut ni duai ro na ka benta ki nyongut ki kun jungi ki bla sa kun swet menta bo blay yun ai ki ya ka jingdap jingbyang badru ya ka jing suk ka jing kemen ni duai na ka benta ka jing ko jing kya badru ka jing tumu babha jong ka ying ka sem jong I kong marisa swer badru ki we ki jing tumu ki bala kerpat ingi bengin duai bo blay yun ai ki ya ka jing trang ka jing anut jong ki ni duai ro na benta jung pi baro ti bodon hangne kitu ki besim benta online kamtam po TV ki ba page ingi lembaga TV ki don ki ba kwa yengi bengin duai na benta jung ki jintumu jong I hermes timung na benta ka ying ka sem jung I badru na benta ki we ki jintumu jong ki badru jintumu jung I kok pau baha beneng ngi ki pa jong me ngi kmi lenti yagas ngi kha ukres to ngin yelek men bangin lat iem
ban ngin rokhe ka sngi borom ka banwan da ka jing I ber ka jing ai ngu ngi pan ya ka ne do trai jung yu Jesu Christ u khon jong me u ba imut basin sharang kat ban me baru men sim ba khoi we u blay junom la junom Amen. Ini syong sangat dijing pulih. Kajing pule na ke kitab Uzefania no silupa. To roi jam ko khun kan thei ka Sion. To perta ko Israel. To risaba to shat kemen na du ka donut. Ko khun kan thei ka Jerusalem. Utrai ula weng no ya ki rai persya ya phi. Ula bekrat ya ki nong shun jong phi. Usim ka Israel utrai udon ha pereng jong phi. Pinam ting shu ya ka jingjen jar. Hakata kasngi an sa ong ya ka Jerusalem. Wat shep ting ko Sion. Wat sya ba ki kti jong phi ken luai. Utrai u blay jong phi udon ha pereng jong phi. Ukla ka wai uba ai jong job. Un risa halor jong phi da ka jing kemen but un pen thmai ya phi ha ka jing I jong u. Un le kemen halor jong phi da ka barwai jam. Lakum ha ka sngi jing khawai niam. Ka ktien jong utrai. Is mogu yau blay. Shim gonna bar jirwai Drew spa lai po. Drew spa lai po.
Kajung pule na kashti Paulus bakhoj ki Kristan ha Filipi. Ko para toshat kemen how try barabor. Ngaong biang toshat kemen. Ai baki brio baro kinyo iye kajing bha men siem jong pi. Utrai ulahajan. Wat kuslai chapang ke e Henry ha ki e baro da kajing duai ba kajing kerpat lem. Bat kajing aingu topen pau ye kajing don kam jong pi how blay. Bat kajing suk jong blay ka palat ye kajing champang baro. Kan ri ki da anut bat ki jing perkhat jong pi hau Christ Jesu kak tien jong utrai Song Pai Ying. Hallelujah. Sim jong try udon hanga ulapan sle yanga banyala bika khubor babha haki baduk. Hallelujah, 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 hallelujah. Utrai undon ringkat bat pi. Kajing penbenana ke gospel bakuit kat kum ulukas. Kaburom hami kotrai. Ki pajba kila keli yau Yohanes. Tengin le ayu. Yohanes sula jubab. Jar ubadon arteli ki sopti. Un ai ka wei yau bomdon. Bajar ubadon jingbam. Un ya ai lem. Ladon ru ki nongkrong kajana ki balawan banyo baptisma bat kila keli u. Konong hikai ngipat nginle ayu. Yohanes ulai jubab. Wat krong palat ya kabalabu. Ulai tu iki ladon ru hangta ki sipai ki bakeli u. Yang ngipat kumno teu Yohanes ulaong haki. Wat le jubor yano yano. Wat le klop. Batohun yala ketulop. Upad ba ula dadap da kajing kmi lenti. Kida lengok syapang Yohanes. Yuk day mau penban umesaya. Dekum tahu Yohanes ulaya tu haki baro. Nga penbaptis japi da ka Henry ubak ham krau ban yang nga undang wan. Ngamlong ubabit ban loit wat iki juti jong u. Uta un penbaptis japi dau mensim bakuit bat dakading. Ubat ya ka jingpe hala ka kti ban penkuit ya ka kentem. Nang ta ban lum yau kau ha katiar. Henry untang yau skum ha kading bam julip. Uyo ane sula kentu kumne yau pait ba haba ulaya lap ya ka kubor babha haki. Ka gospel jong utrai. Kajinya ro yemi ko Chris. Tekumbang al ong ipi menengil apoy siya katayo balay hagapor adben. Katayo balay kasngiu blay balay hagapor adben. Kabalang kakot kaweri nga bat yapi bangin long kita ki Kristan ki bak kemen. Kali kata kabang yus ngomene na kajing pule kabaar kasiti jong opolus apostol siya ki Kristan na po Filipi. Karon ko gijinya tu kana syapang u Demetrik. Dipilay ngon emi kani gijinya tu kanao. Long bom neu Demetrik, u Demetrik, u dei ubriu. U babha, ubriu bahok. Baru don ka gijing terang ban ya kendu yo blay markmat. Uju duway na kapor sya kapor. Uju puson na kapor sya kapor. Namar ukwa ban yu i yo blay. Te hata gijing terang ju ban ya kendu yo blay. Ha gijing duway jungu u yo tia bat upok sniu ya u Nikolai bakuit.
Nikolai bakoi de weni ki do koi jong kabalang uyu iyu neu Nikolai bat ki don kejinya kren bat Nikolai ukuli yu Nikolai uang Nikolai bakoi uang ko Nikolai bakoi yarap se yanga pen kren se naga benta junga yau blei namar ngakwa ban yu iu markmat teu Nikolai uang iu toh ngan sa pen kren manga bat ngan sa ong ngan yatu ipi ke por dedin shipang Nikolai uja nak kata jing pot sniu bat uwan pai biang bat hata jing pot sniu uya kren biang bat ude metrik uya tu ude metrik uang pek penia kendu ha kata kepor sau baje na san baje bat ha kata kajaka te song bah kina batia kile je kendu u hangta ude metrik u kina batia ura kat ke baula banra namar kalenti ke bajengai bat uhap penpoi ha kepor ke babiang banyo ya kendu ya blei banyo ya kren ya blei hendai ke bau dangai lenti penpoi sya kata kajaka bat ru jinyai stet penpoi ha kata kepor halenti u ya kendu ya wei nong rap u beduk bah bat kakali kulai jung u kelas new beduk tau nong rap u pai syau demetri uong ko riu start ko riu donbor ko riu kraw yarap se yang aban snai kani ka kali kulai junga ban kit ya kini ki kau ya kini ki ke baju nga siying ude metrik uang ladang yarap ipi kapor ban ya kendu yo blei kadai kata baje yo ngamlap ula kulmar jingmut Henry namar bau deu breu bahok ko mau ngai mene uang toh ngan yarap ipi uyarap an snai ta kulai jong utai kali kulai jong uta unong rep bat simpor kumba shikenta ar kenta bandep pada bala dep usdang ban mare ban boy sya kata kacaka Henry kapor kelas lem uklem ye kendu shi yau blei tak jing sosi tak jing thai boy kata kacaka usu thia no Henry ha kapor ka bau thia u Nikolai bakoi upau biang ye u ha jing pot sneu ong Shabas Dimitri mene pila ya kren pila ya kendu ya blei hakadur jong utu nong rep kajing trang jong pi kajing nganut jong pi kala urlong man ngai scam u Demetrik udap da kajing kemen habau yo sngo ya kata ka jing ong jong Nikolai bakoi lada pila but bahaya ki liturgi ha kani ki hagini ki sngi advent hagini ki por advent pinsa ken mau ba men sngi blei ngi yo sngo ya kajing lap jong Yohanes Baptis Syakipat Israel baro uang iki to kala ka pamud bar kata kajing yalap jong Yohanes kata kajing batai jong Yohanes kala kata iki beri hadu kata na kata kadau ha ka gospel ka bangi pule menta kasngi ki beri ki wan si u ki keli tingin hable kumno ngin hable kumno bani kendu yo play pio sngo ye ka jubab jong Yohanes mene wong pi ki badon artli ki sabti to ai ka wei ya ki tu ki bangdon tak kamut Yohanes uang iki tolong ki basbon tolong ki bakloi ban yarap kum u Demetrik namaru yarap yo tu nong rep usbun ya kapor chu yo tu nong rep uyo i ya Jesu hakadur jong nong rep u Yohanes su uang ya kita ki brio ki bawan keli u ngipan ngin le kumno uang iki tolong ki basbon pelai jela kapor yarap ya ki du beton kami ke yarap jompi katakin keba u Yohanes ukwa batong yang abadi piru ngin long ki Kristan ki bakamen ngin ya kendu yau blei lada ngilong ki basbon lada ngilong ki bakloi ban yarap andre ngilong ki basungsi habang ipek ya ki Kristan habang ipek ya ki paraba bangai jungi bangimlong sisa ki basbon hoat benlong ki basbon umde tang ha ka pisa pilan umde tang ha ka bangi ai ki tiar kitar ngilong ki Kristan ki basbon habang kren ki tin ki babha habangi kren ni kikintin jong Yesus Kristus habangi yalap ya ka gospel jong Yesus Kristus habangi ay man sim mikin men ki parajungi hang takin ka pani bangilong ki basbon na kata daw don lightly ki hikai ki bangila ban sim na ka liturgy ka ma ngiyos ngo menta kasngi ka banang kong kadai gane bangilong ki basbon kum mangalaong nadu mene bangilong ki basbon kumba u Yohanes ula ong ye kitu ki breu u ong ru inga bat depi bangi dei ban long ki basbon bat ru long ki bakloi ban yarap pi ha kane kari ha kane ke jerla jungi dap tak ke jersi
Dap tangga jin sniu ber jin jersey. Jong ki kam ki ba per nak ke daw na ba bon nap deng jong ha ba jumpi ngimlong ki ba sebun ngimlong ki ba kloi ban yarap. Balai bun katu, balai bun ki briu ki bangop ha ki drugs. Balai bun ki kena semla ki ba poi syaki jinsniu ki bahar kom namar ngimlong ki ba kloi ban yarap. Habang i ba don mono balangop ha ka jinsniu. Ha caka bengin yarap. Ngi kren beng pen ban ki. Ngi pen sniu pen ban ki. Kumjuru ka sarkar ka le yang ngabat ipi. Kumjuru ka imlang ka salang ka le iwe. Ngimdon kata ka bensim ban yarap. Ngimdon kata ka bensim ban Christian iwe. Na kata ka daw ngi poi sya ka jinjot, ngi poi sya ka jinsniu. Ka attitude jungi Kristen mentakalong ladala biang mangalak biang kiwe ki mat dep sito. Nak kata daw kay ngong ipi ka jesi kedang kendrei, ka jinsniu kedang kendrei, namar ngi berkatang na ka bantai lade, ngi berkat ikiwe, ngi mlong ki bakloi ban yarap. Uyones haba kitu ki breu ki keli u mene uong eki, do long ki ba kloi ban yarap. Lada pidon atli ki sopti uong ai, kawe ya kitu ki bamdon. Lada don ki batran ai jing bam. Henry ngi ngim don kum kata ka mensim. Ngi kwa ban petang ya ka kepok la jong. De kata ka diga benengkong. Long ki ba sebun, long ki ba kloi ban yarap. Ka baar. Trehok kata ka diga kubor ka bangiyo na kalituji menta ka sngi. Piye sngo ka ba kitu ki nonglum kajana ki nongkrong kajana ki wan mene ki keli yoanes makiro ngat harai ki kwa ban kala ka bamut ki wan sia yoanes ki ong ngipat ngin lek gumno. Ke jubab jong yoanes suong wat krong palat ya kebala bu. Wat krong palat ya kebala bu. Tak kamut wat bamsap. Wat long giba arsap. Henry kebasung sipat. Abangi puson ya kejilong Kristen jungi. Ya kejilong Kristen jong kinong yalam jungi. Ya kejilong Kristen jong ki briu ki bahaka jela jungi ba tipkum ke jela Kristen. Bun baha nangi ngilong ki barsap. Bun baha nangi ngilek klop. Nak kata daw kam don kejing kiu ha ke imlang ka salang. Umdon kejing kiu, umdon kejing kemen, umdon kejing sup ha ke jela jungi. Haba pi ya surok ki kali ki deheng. Teng kalait kalip man la ka klip mat. Teng daki lais ngi saus ngi ngim yo ngidang sa ha kaduk ngidang sa ha kijinduna baro nadu kaliang jong ka koit ka khia kapule ka puti kisurok ngidang sa din ngidang sa duk na ke daw namar ngimdon kibriu ki batrei hok ho jelas don we ngut hende dang bun kibriu ki bam trei hok na kata ka daw ngidang sa ha ka jingdum ngidang sa ha ka jinduna ha bun kiliang pi yo sngo ha gini gisngi ba mi ketugas ka survey ka Meghalaya jungi gede ga bakaddu habun kiliang nak ke daw ba ki Kristen ki balong kinong yalam jungi kimdei ki batrei hok nak ta daw ya ngiru ya kiru uyonis manda ka sngi uang kiju ikendin wat krong palat ya ka balabu wat long arsap to trei hok ya la ka kamram bar ka bakaddu ka jinhikai ka mangila ban shim nakali liturgi jong kitinu blei mentara sngi gede gene benon kam hok ya ka bor jong pi benon kam hok ya ka itiar jong pi kren hok le hok wat jiler tan wat thau kentin wat panhe khana mat pi so mene haba kitu kisipai ki wan keli yo yoanes ki ong ngin hab le kumno mangipan yoanes ong ki wat le jubor yo no pi don ha ka bor wat le jubor yo no wat le klop bat tuhun ya la ketulop kum kisipai jungi menta bat menorru ki namar baki don hakabor mo ki king suloi ki don pistol pi hasurok haki check post paper kile ayu kile bian ki krong ki shim pisa ki wat pisa ki lada don bai pisa ki pelaj ki trok ki kali ki badon hakabor kile kumta umde tang kisipai umde tang ki pulit kinong yalam jong kabalang kinong yalam jong kasan patei ki badon ha kabor kile ya keju ki penon kam bakla ya ka syuki ke bamaki kidon te ya kiru kumju yang ngiru kumju ujisu ong mentakasi uyo ane su ong ngim takasi wat le jubor yo no wat le klop
tohun ya ke bapio teng kalong ke basungsi mo ban UI baki presiden jong kata keseng ki presiden jong kata ke organization kilik dawa pisana ki nong dio kilik dawa pisana ki institution ngahang nero bolusin ngayo kini jing dawa pisah kisiti ki baper na kata na kita ni amtip balai kejakum ni ngatrai agum kene kesni uyonis ukot uweri nga badjepi bangin day ngimday ban pendon kam bakla ya ka syuki ke bangi ngidon te komen ko para kini kita kijing senang kijing krau ki bangi yo na ka liturgy chung ka tinu blay ke bamenta kasni kat bayan ang ipon kre na ka benta ka Christmas ka jingwan jong Jesu ha ka jing im jungi ka jing ye kendu jungi yo Jesu ngin nomi kendu yu dalele lada ngim sngo ngim sngap ya ka jing khot jing wer jong wa Yohanes yang ngabat epi menta kasni mangilong ki basbun mangilong ki ba trehok mangilong ki briu ki ba kloi banyarap ya kitu ki ba don kam ya ka jing yarap jungi ditungin pen krek ke nyeduk mentah kesengi haduk kata kesengi bang ngilak ben ya kendu yau Jesu ha ka jing im jungi kumbaya kendu Demetrik yau Jesu ha ka doru jong undong rep en yero yau Jesu Christ junam amen do ngin ye yang mentang ngin ye play la ka jing ye tongin ya duai ublei ukpa jungi katendrai jong kajing suk bat kajing kemen jungi kajubab jungi kan long atrai to shashkor ya kajing duai jungi atrai to shashkor ya kajing duai jungi na kabenta ukpa bukuj bishop jungi kiling do with catechist bakin amdu jing kermen lanu ru em ha kajing troi jungki da kabatip ba utrai don kilat bat kilenti ban penim ya kakenhun lang brod jungki tongin ya duai ya utrai atrai to shashkor ya kajing duai jungi na kabenta kane karempai Kristan jungi bangin yo ya kajing kai silenter batang kajing in markel yang kabala ban penim yangi tongin ya duai ya utrai atrai to shashkor ya kajing duai jungi na kabenta iwei pa iwei nangi bangin dup sngotu ya kajing kordor jong kajing duai
bat ngin penon kam ya ka haga jing don kam baro tongin ya duai ya utrai Atrai to se skor ya ka jing duai jungi. nak benta ki Kristen baro bakin dup sutu katnu kalong kaspa ba bandon ya utrai ha pring jungi barabor bat haki donut jungi tongin ya duai ya utrai Atrai to se skor ya ka jing duai jungi. nak benta ki breu baro bakin dup sutu ba hakapo amdon jingsuk dalele ru batang hau blei ka donut jungi kala ban shem jingsuk bat jingjat thai tungin ya duai ya utrai Atrai to se skor ya ka jing duai jungi. Ni duai na ka benta ka jing tmu jung to ki men ki para jungi bangila pule mene badru na ka benta ka jing tmu jong I ba bin mau blei bain yo ya ka jing ko jing khia ngi duai na ka benta ka jing tmu jung I yo suk ramshon ham tam na ka benta ka ying ka sem jung ki barok ka wei makin ni don ka jing ye ka jing so thu jing mod kum shi yang shi sem dua jar na ka benta ka jing tmu jung I shimet ko pau ba habneng tang mami katlong jong ka jing suk bat ka jing kemen jungi to yarap yangi ban ri khop yaka haki por baro hadu bangin da poi shabneng haba mami hi men salong ka jing suk bat ka jing kemen jungi shi junom dau kris utrai jungi amen shong jin trwa to ya duai komen ko para ba jing kinya junga ba jong pi kan long gwa pliang hun na khmat ublei ku pa ba dun bor baro try ni dang jing kinya na ti jong pi na ka ta teng chung u ka jing men to yang ni ba da lang ku chung ni baro ko wei ko pa ngi terwai kini ki jing ai da ka jing ngej ba ka jing e ai ba ka jing em jungi kan long ka jing terwa ha me man ka sngi bat ka jing ai ngu shilenter to pediang ye kene ka jing ai ngu lang ba ukres utrai jungi amen utrai undon ringkat bat pi ringkat bat pi to ken tiu ye laki dot nod ikan tiu ki sha to ngin ye ai ngu yo try ken rat ublei jungi ka shong hok bat ka dei ko pa badon bor baro bat ko blei bam jiukot ka shong hok bangin ai ngu ye meman ka por man ka jaka dau jesu kris utrai jungi kinong nya tu lupa kala pen benai ka jingwan jungu ka kami soti kala seng ber kala pun ye u dah ka jing ye bamla syampang bat u Yohanes unong krat lenti ulak deu yu endau lawan ka jing I jung u ka pendap yang ngi da ka jing kmen bat kumta ngi ai ap ya ka jing wan jung u ba un syem yang ngi ki ba syarai ha ka jing duai bat ki bayai ne ha ka jing nyaro jing blei tinamar kata lembat ki kan hon angel lembat ki pat ba pendeng baro ngi pen benai ka burom jung me da ka bayai ruai Bakut utrai bakut yublei kipa nengbat persegida
Da shisha melong obo kuit ko try ka tmei jong ka jing kuit baro. Namar katangi kerpat yemi. Do pen kuit pen kentang ye kini ka jing truwa jongi. Da ka bapayo men sim jong me kum ka jer halor jong ki. Bakin dup kalalong yengi. Kamet. Bat kasnam jong utry jongi u Jesu Christ. Hakapor baladino ayo u. Badala kamon sangau baha ulap diang ya ka jinsha shitom. Ula shim yau kupu bada kabai ngu yeme. Ula kedia ayo u badula ayu u halaki sendran u ong. Do shim batobam nakanepi baro. Namar kani galong kamet jonga ya kaben IT na kaben ta jong pi. Haga ju karu kom mendalalaya bam. Ula shim ya ka kuri. Bada ka baingu biang yime. Ula ay ka halaki sendran uong. Do shim bato di na ka nepi baro. Namar ka ni galong ka kuri jong ka snam jonga. Jong ka jutang batmai bat bam jukot. Ya ka ban penmi na ka ban ta jong pi. Bat jong ki babun ya ka ban map ikipop. Do le ya ka ni ban kan mau yang nga. Kajin maya jong kajin ye. Kau tosin bagi bam yune upu. Bangi di nakane kakuri. Ngipen benaga jiya. Jong mi ko try Tadhadu menman Namar kata ngi kipapen mentai ka jinyap ka jinmi pat jong u Ngi terwa hame ko try Yau kupu jong ka jing im At ya ka kuri jong ka jing pen im Ngi da ay ngu Ngi da ay ngu ay dem Namar melay nyaw yung ngi kibabit Baniang hakmat jong me Bad ban syakri me Dah kabas ngorit ngi kerpan me mangigi bayo bentaha kamet berkasnamu Chris nyinlong ke bapenya teli ke way daw mensim makuit tokon mau ko try ya kabalang jome kabla priang hasat lak ka perthei bat to penjana ya ka ha ka jingi rengkat ber Francis ukpa bakuit jungi u Victor Bishop jungi bat baro kileng do tokon mau lemru ya ki men ki para shindrang berkentei ki bahi ngasem ki lok ki jor jungi ki balayo thia dah ka bakrmen ya ka jingmi pat Badia baro ki belaklat no haka jin yisne jong me to pediang ye ki sha ka jin sha ka khamat jong me to yisne yingi baro ngi karpat ye me nang barangkat bar kamaria the suti bokhoy ki kmi jong ublei u Joseph bokhoy ukurim jong ka ki apostol bokhoy bar baro ki ru khoy ki belapen so bai me pateng la pateng ngin dub long ki babit ban yo bentalem haka jin imbam jukut ban ngin ya ro bat pendon borom ye me da u khun jong me u Jesus Christ Ta'u lembat u bat ha'u kan long hameu bleu pa badon bor hakajinya long kaway jong umen sim bakuit baro kaburom berkajinya ro junom la junom kumbala hukum yang ngi daw nong pen im mat kumbala hikai ngi da katin blei ngi nut ban ong ko pa jungi bahab kanwan ba jumi kalong kamon jumi hakat ndo bahab neng to ay ngi menta jin bam jungi ka bahala ka singi ibela sniu ngi berwadi lam ngi sha ka jin pen shoy and it like ngi na ka bas sniu to pelai yang ngi ka pat ko try na jin sniu baro ha ka jin spun jong me to ay jin sup jin sign ki singi jungi nang bada ka jin rap ka jin snei jong me ngin like boro bor na ka pop ban ngin yo jin ya dan jin dar baro kat bangin ang ap melenti ka jin kermen bakoy Mereka jingwan pat nong penim jongi u Jesu Christ. Namar. Ko try Jesu Christ me bol ong ki apostol jong me ka jing suk na EFP ka jing suk jong nga IFP.
wat pe ki pop jungi re jingai jong ka balang jong me bara ka jing subon jong me to ai kai ka jing suk ka jing tali ka wei kat kum ka mon jong me ma me ba im basan shar junom la junom ka jing suk utrai kan don borobor rengkat bat pi nyin trai ka dak jing suk iwei pan Hakmi ukun lang brod jong ublay, hakmi ubakit no ekipop jong kapertay. So kito ki balakot siya kajing kawai jong ukun lang brod. Long. Uying junga. Syok nang tin kaman sim junga kan sakyai. Naga benta ka komunion sumbawan nang ni ngin pediang beroar berkemet gas nam jong ujisu ngajar ho palat ngam kwa ban yang tu piwan him ne shim nang tasa wi haka Senam jong Jisu nang tasa tiang dakajing don akor dakajing don borom suki jai wanom kerki kamet kesenam Kris kuni syakajing imbam cukup amin.
kas nam jongang Ngimane ya me Jesu Hakadur pelauk pun Ngimane ya me Jesu Hakadur pelauk pun Te ukpu bangan kerku Long shisha kamet jangan Jar babam yune ukpu Un omma jing yap satyam Ngimane ya me Jesu Hakadur pelauk pun Ngimane ya me Jesu Hakadur pelauk pun Kakuri Jesu urang Enda tega sawan Shim to di kas nam jangan Kimen simba kuj ban klein Ngimane ya me Jesu Hakadur pelauk pun Ngimane ya me Jesu Hakadur pelauk pun Christ Jesus Pen kentang yang Komet bakun Wan syong ne shirta Snam nong siu spa Nang ai bor ai sor Snam na krung Par yang atusan Jing slur jing klein Me hangi me ai Try can run Ngap ka jing kerpan To hai ngan ri Hasen rang ding mong Te tang ban mi Try ju nom ngan sa Tungin ya duai. Kok pabas bun bat ko blay be isen a. Ay bagane ka Eucharist kan pam yangi, kan pelat yangi na ka pop, bat kan pankre yangi na ka benta ka sngi kaw nong pen im jungi. Ubalong utray kan drat, junom la junom. Utray don ringkat bat pi. Ublay badan barbaro on kerkuye pi bat yaga jintumu babahajong pi baro. Ukpa barukun bat mensim bakoy. Amen. Jo yelet suk kamas kalawai. Ngis ngongu yau blay.
Kaburam pa berhau kun berhau musim berkun kumbaga long ningkong mencu bentau barabor jinam la jinam amen kudanul bukhitam Jisu kemaria kena irap ki Kristen haga kerteng enyero ya Jisu Christ